Ngadap na ka jing sungu kaba kraw yu blay hado kata-kata kan ni kapor. Ya kaba ngayo apat ban ya kren bat pilan ban ni kaktien kaba kaktien kaba kot kaktien kaba dan bor ka jong blay. Ban nga aingo yu try bo ai ni kaktien na kasingi balay nga kren ni kaktien na mar mga iit ya fi. Baga ni kaktien kadi kaba ramdor ni kaktien siya kadayro ko mga ongi pindo menek along kaba dan bor. Tading ta nga snowman bo try bo ya kan ka jishikri jong ka potternet ban pen snow ban hikai ya pi man lagas ni ya ka lenti ka jong blay ban sngewthuh ya ka ktien ka jong blay ba bonsin ka ktien jong blay kam shai bonsin ka ktien jong blay ka long bait ka ba kadum henry u blay upen shai na kan ka jishikri jong ka potternet ba pin la ban sngewthuh ya ki jingmut ya ka ta ka ka ba try ukren ban nga aingo u try ba pi trang aingo yu try ba pi sliang ban Sngap yu ka ktien bat kat ba pinang Sngap pinang yo ka jing shai ba nganget akan ka poru kat ba pinang Sngap ina ka ktien nganget umun sim ba khoi un pen shai ka jing mut ka jong pi umun sim ba khoi uni kai pi bat pilar ban bat ya ka ba u try udan ban kran shapi ha ka ne ka sngi lengba ka ne ka ktien ka jong takan ka por nga kwa ban hikai fi na ka ktien ka jong blai ka ne ka dekat ba kidon ki brio ki ba ong ba peit u Jisu ong kumni peit u Jisu abo kren kumni upin shai la di ba dei u blay kidon ki niam ki behikai ya kata ba u Jisu upin shai dala di ong bangam dei u blay henda nga kwa ban pin shai kan ka sngi ba u Jisu u kren da ka ba upin shai ba u long u blay tading ta nga kwa ban pule kan ka por na Lukas kalanong ka ba khat pra ka dekat ka ba khat pra ka ba ong kumni te uwei unong sensyar ula kelia uda ong konoi kai babha ngan le kumno bangan yo ka jing embam jikot. Uni ubreo uwan hau Jisu ude unong sensyar kading ngani ong usamla uberispa ubalong ru utau nong sensyar ulawan hau Jisu uda ong konoi kai babha. Good teacher wong. Ngan le kumno bangan yo ka jing bam jikot uwan ban pan suggestion uwan ban pan jing pen shai ngan le kumno ko noi kai babha bangan yo ya ka jing ka babam jikot u Jisu ong balay ba me khot babha ya nga omdan u babha han rei tang uwe u ba u blaiken dan u babha dan tang uwe u tau du blai baru Jisu ong kumno hang ni wong metip iki hukum wat klem wat penyap wat to wat sakilam ler borom ilau kupa ba ila kekmi u te ulai atho ikini baro al somaran do menang kena u Jisu te haba ulai asngo ini gi ake baro ula ong u sakawai menang duna to dino yagi ake baro kat bamedon to sam ru hagi beduk te men yo ka jingken show kain habeneng but to one boot yanga nga sutunat kamar kadan ka meaning ka ba jeliu bang ni ba nga kwa ban pensyai fi ka way hedin ka way fi abong ni ubriu am uwan man kali na Jisu ong konong ikay babahangan le kumno bangan yo jing imbam jikot ba u Jisu am uyalambet ya ka jingmut jong u sha ublebet wam dan way babha ritang way ba utaw di ublay ba ni ublay am ulong kumni kan ublay ubam jupen kan hukum te me melala ban bat iku hukum wong ho ngala ban bat iku hukum baro wong naduk manganang kena ngalabat ikini hukum baro haga first point am uni ubreu am usno be yaladi ba ula job manamar ba ulala ban bat iku hukum baro fi ubala ban bat iku hukum am ningkong ya ka hukum de tong blay bat udah ublay ubam jupen kan udah ublay sisya ubam le kongpong ya kata ka hukum Henry ule ya kata ka hukum but ubat tik ya kata ka hukum but haka first point uni ubrey usmo bait ani ngaru ngalala nado manganang kena ngalala ublay ula ban ya kata ulong babha saka point ka baar pat u Jisu uong ya uni ubrey hoy uong nado manganang kena ngalala dep le kita ki baro saka ingadang dunawong utray ong sutang kaway kaba membe duna ban long kumublay. Bat kata kalong
lada mekwa ban long janai lani lada mekwa ban long shisha uta badapura ban yo ia kata ka jingem lani ban ya rengkat bat ublay mehap ban dino ya ki ek baro kat ka ba medon ban ya kata shaki baduk ban hadin nang ta wan bat bot yang piu jisu am habu wikai kene ke jinkai unde bo syukran Henry open ka jing bha ka jong blay ublay neng kong ulong ubabha namar ba ubat ya ke hukum bat kabaar bala pelongi ublay kadai namar ba ula ino ya kata ke spa ke jong ula ino ya kata ke buram ke jong ula ino ya ki baro bat shimla nyoshu yala de ban long marangkat ba ublay baru tahi udai ujisu bat ula ino ya ki baro ula dino ya ki baro bat ula ai ya kata ha kita ki beduk ka Bible ke kran shai ya kata ngan pulih ka ke por na ke tien ke jong blai ya ka bangila ban shem na ka shiti ke baar chi korin ya ka bangila juk pulih na ka por she ka por ngan pulih biang ha ke por kal nong ba pra ke ke khat ke kendai ka ong namar pi thu ya ka jinga u Jesus Christ bo tra jongi ba ula long uba riuspa fi uni breu buan mentan ru de usamla riuspa baru jisu hang neru ude usamla u jisu ru de usamla de ubala don kon don kti ude usamla ruspa u jisu ru ude usamla ruspa baka babel ka ong ne ban ulawan long duk na ka benta jong pi u jisu amu I no itiki u di no itiki wan long duk na ka benta jongi baru jisu ong samla ruspa ladapi kwa shisha ban long bajanai ladapi kwa shisha ban yo ke jing penem kabamut pihak ban long komu blay mar dei tang u blay u bahok bauta u blay am u dei uta uba labat itiki hukum bat uba klempop bat uta u blay u dei uta uba no ke beneng bat ba wan shingan ke khando ngan puli beng se sien kong namar pi thu ke jing u Jesus Christ bo tra jongi baula long uba riuspa ban ulwan long duk na kabanta jong pi kenang ban penriuspa ia pi da kata jing duk ke jong ban penriuspa yang ni da kata jing duk ke jong ujisuru ong ia kani hauni ubriu me de boruspa telit di no ke baro ke medan bat da kata sa ai ke baduk kenang ba kita ke baduk in ruspa da kata jing ai ke jong me Tading tala da melala ban le kumta kabamut melayo ya ke jing penem melala ban long komu blay. Dia bau jisu uong ya kata. Uni beriu la ya nok nang ta da kabas musi ong ke tan kata. Tading ta kan ke sengi kwa ban pen kan mau ya pi ne ban hikai ya fi kan ke jing hikai. Bo baham dei tang jisu. Bo baham dei tang utrai. Namar unie ude ublay ubam jumla laptop kaba abel ka kren ya kata msham la shem ya no ka bishukor hau kam msham la shem ka no ka pop hau ba ulong ba kot ulong ba jana ba klem to bria u klem pen kenyi ki hukum bat saka ba ar galong ba ulong ba ruspa ude usim ki sim utrai ki trai uba don ya ka buram ka bakat ka buram re ya kata ka spa baro ka ba udan ya kata ka jingdan jingem ge wat ya kata ka jinglong blay ge jang uru shimla nyoshu banyalang marengkat baru blay tadeng ta ba wan shini shipertai lai to yu komu breu ba shim ya kata ka jinglong breu ba tang ta ka babel ka ong ba ula shim nan ya kata ka dur ka jong mrao hadu ba open kong ya li ha ka ding pna haot ka jingyap ka ding pna ken upolu tho shu philippi kal nong ba ar ka khot ka san ter tangan puli ya ka ne ka por ka ongum ne ka tin ka jong blay to yo ikne ke jingmut api kabalong ru ha u Chris Jisu uba haba ulalong ha ka dur ublay ude ublay shimla nyo ya ka ban bat ban long marangkat bat ublay Henry ula pen sudai la de uda shim ya ka dur marau haba ula jalong ha ka jinsriem ki brio ti haba la shem ya u ha ka rukom kum brio ula le red ila di haba ula jalong uba kongu wat aduk ka jingyap hoot ka jingyap ka ding pnaken fi hangni ka ongpat nabakum tati ublay ula kentiu ya u
Bala ai ya kata ke kerteng ke bahalor ke kerteng baro. Bah kata ke kerteng Jisu ke khoksiu baro kan yok dem krup. Ki jong ki ba haki beneng, bagi jong ki ba haki kendau, bagi jong ki ba hapok ke kendau ken, bat bau telit baro yok pla shina bau Jisu Kris ulong utrai. Fi wong boleh mekot babahai ngari tu blay ubabha. Baru wong uta ublay ude utaken uklalong blay bat uklalong shisha uta uba yo ia kata ka bor bat ia kata ka jingkentil namar boula kloy ban penteli ban pensuda ban penrit ia lade bat ban wan long duk ia lade bat ban kongo ia ka mon ka jong pa tak duk ka ding pna tadeng ta balaken tiu yo Jisu baga haka kerteng jong ki khoksiu barok kindam krop ki baha beneng khandau pada pok khandau bat barok ki tlik ki pla bau Jisu ude utrai tading tau ong ubaha ude tong blay bau ni blay ude uta ubalawan herna beneng shakhandau bau la ikno ya kata ka beneng bau la IT no ya kata ka jingrus pa ga jong na ka benta jong ki baduk bat ngi ki baduk ka jing imensim ki bala syak keni lut kibala syak luti lut haka bor ke jong syaitan bau Jisu wan ban pendap bat ban penruspa yangi da kata ken ke jing long duk ke jong la i no ki ban ai no hangi take uong ko ong inu ruspa le di no gi barakhat sa ai ke baduk bau Jisu le e kata bau Jisu pen i hang ni bom dan ubah tangu blai merwai tau blai kemut di tang manga bat manga ngale ia kata bat nga ngklem pen kenya ke hukum bat nga ngala i no iki baro na ka benta jong phi bat ya ka bangan penrus pa fi tala da fi kwa ban but ya nga fiap ban but ini ke nuksa ke ya ka ba fiap ban penrit ya ka ba hap penteli ya ka ba fiap ban penpo ia ladhi hakmat jong blai kenang ba da kata pinyo long ken kita ki atiar ki jong blai na ka benta kita ki beduk ki badang don haga jingdum ki badang don haga jing syate syakum ki dak kita ki breu ki bala syalutelut nau baman bamapi haba pi pila yo ken yakata ka jing pen em nau Jesus Christ fin long ken gadau jong jing ku ya kita ken ki baduk anget pisol to menta bo Jisu uklam ong banganga di bosnio Jisu uklam ong banganga amde bo biang uklam ong menta Riu pensyai yang ni usamla ruspa. Kau Jisu udai usamla uba ruspa. Uba kloy ban aino ya ka jing im na ka benta jong kan ka perthai. Ban ai na ya ka jing im na ka benta jonga bat jong pi. Badeng ta uni uba ai udai ublay. Badeng ta ong la fila itu yang a pin buat kan yang a ba pin yo ya ka jing im bam jikot. Tadeng ta la dang im la ban ya ka ta lenti ka jong try ni nam la ban yo ya ka jing pen im. Itu ublay uba ba ubale ya kata bala bagi pediang ni ublay ubah kum ta ken yo e jing bha ga jo nget vio jing shai king diat hagani ke por bat nget ba fin snow tho ya ne ka wai bau Jisu uklem ken tat ya la di bau de ublay ude ukon jong ublay ude hi ublay ba de ta ka ba dong ifi ka de yangi bangin mani ka de yangi bangin yaro ka de yangi bangin pen kraw ya ka kerteng Jisu na mar ha ka kerteng ga jo ko si bro dem krop baro ki tlik ki pla bau Jisu udai utrai. Ngi tran kur kui fi ni ka por menta, ngan duai ni ka por bo blai no ai shu fi jing shai. Ba pin pelong yu Jisu. U blai ke jing em ge jong fi. U nong pen em jong fi. Ba u ta ke. Us em ge jing em ge jong fi. Ba fin bot ya ka nuksa ge jong u. Ya ka ba fi kloi pen thlino ya la di na ka bentau Jesus Christ. Ba pi yo ban bot ken ya u. Ini dua ini ke por ka bamenta. Trying aingo imega ni ke por ka bamenta. Ba ma hangi go try ni ke kubor ka bakmen. Ka kubor ka ba ai jing shai. Try o ko kunangi aingo ba me dei tang ma me ubabha. Jisu tang ma me ba tang ma me ubabha. Try mem shimla pen kenya ka we ro hukop. Try me long shisha uba klempen ken hukop. U breu uba hok. Ba u blay uba don bor. Haka dot me long 100% uba janai. But haka ba ka jinglong blay melong 100% uba janai. Banga aingo eme ko try na ka banta kata. But kum ubreo melawan syagane ke pertai. But mela IT no yela de ko kan rahat.
Nagabenta jongi kibaduk ban peruspa ingi taga jingpen ke jong me. Try nga aingo ya kata ba ini gikon gi jong meru try menang ai bor gi ko try baki nang la ako kena ban Nongkhryiem ban money me ban kerku ya kerteng ge jong me play gi kmak bagen jaman sim bang ini bau jisu de kon jong blay ubam de uba hapo you blay uday uba marengkat baru blay uba kpa u jisu ulong utaken uba long marengkat baru blay bang duai nga kerku ya fi gene ke sngi bamenta fin money you Jesus Christ Namar de utragi ko siu jong pigin dam krup but barok itli jong pigin pla mom dan the way par utrai tangu jisu kenyo balong utrai ngadwa ga kerkoi pigin ga sngi pio pediang yo mesem ko pio pediang ka bor pio pediang ga jing shai pio pediang sunan yo jisu haga jing em ga jong pi kan ga mesem jing dum ga jing tok ji shukor ga jing lamler ga jong bamman kata barok ka dolon haga kertengu jisu ngadwa amen but amen trai nang kerkoi fi ngin se syam la shai ka sngi ba try ka ta sa Sngap ro yang ne ka jing bentep ang ne ka por benta kini ro jing bentep ne ka por ba ka ta kalong khot sungu hai fi ha ka arb kundai ba lai putrek mangindon ya ka jeseng ga ba kerpang hang thi hapo so tham auditorium deng tangi kini ka jeseng ipolong kanang nagam ta jong fi nam ta ki ba pang bisitom ki budan ka jing sha te sha khom ki por ki jing sha ban ban ya boman inget ha ka arb kundai ba lai putrek Pini iya kamba ka jong blay try pen khiao try pen laj mga khot so bahai fi wan ya lam iki ba pang wis tom la pi pangel dir wan try pen khia ka nir golong ka jing pen tip ba form jong ka Bible school ni lap pen laj ade heng ta i khot so bahai fi fin join ya ka ni ka Bible school ni sedang no na do benai April deng ta ka por ka dang don ta stang ka tok ni tayo egi sit stang khiet so bahai ban wan join yo ya snow yo ktin ke jong blay yo ji kai na ktin jong blay ba di ka fi lar ban san ha ktin ke jong blay ka dei da ka jing pen pau ke jong blay ya ka bangi la penlong ya ka ni ka Bible school na ka benta ka jing mentoy ke jong fi what no miss one shim no ki form ke jong fi masa join no ya ka ni ka school na do benai April try and kerku fi ngin sa shem blay si bon blay ta ka blanju amen